Ka Shillong Lajong Football Club kala peliam no ya ka Maukhar Sports Club the Shigo lanot ha ka jingele ka jong ka Shillong Premier League kabala long mata ka janmit ha madan yele ka jong ka MFA Turf Polo Ground Shillong jong ka lumpung OC Blue Shillong Premier League bala pelong da ka Shillong Sports Association SSA bar ka Meghalaya Football Association u Henry Ford Nongneng ulathep ya ka Shigol na ka benta ka Lajong ha ka minute ka bah nyaw punyaw